Phungkhlieh ka VPP ha Garo Hills, treikam thung ad hoc committee ha Tura. Ha jingkylla ka seng pyrthei ha Garo Hills District, ba ju tip ba ka Garo Hills dei ka ktem bah jong ka National Congress Party, kaba la ïalam da u Purno A Sangma, u kpa jong u Conrad K Sangma, mynta ka VPP ruh ka la ïoh lynti ban rung ha Garo Hills. Katei ka party ka la shu thied tang shipor hadien ba la mih ka National People Party ha ka jingïalam u Conrad K Sangma, ka la long doh long snam ba la ai nam ïa u Purno Sangma, u nongïalam ba kongsan jong katei ka seng. Kane ka seng ka la bat ïa la kam synshar ha ka jylla haduh 8 snem tam mynta. Pynlait mih ka VPP ka seng thymmai na Khasi Hills ha ka jingïalam Bah Ardent Miller Basaiawmoit, MLA ka Nongkrem, la ïoh ban mihkhmat ha ki saw tylli ki constituency ha Khasi Jaintia Hills. Mynta kane ka la shu thied sha Garo Hills, ka Voice People Party ka la pynlong ka jingïalang ha Tura, ha kaba la pyni ïa ka sien ba nyngkong eh ba kane ka party ka la ïoh rung sha Garo Hills naduh ba la seng ïa ka. Kane ka jingïalang ka dei ka bynta ba kongsan tam eh ha ban pynheh ïa ka jingïaid lynti jong ka seng shabar na ka jaka jong ba don bor tam ha Ri Khasi Jaintia da katei ka party ban pynkhlaiñ ïa ka jingdon ha bynta ka kylleng jong jylla Meghalaya. U President ka VPP, u Bah Ardent Miller Basaiawmoit, ha ka jingleit jngoh u sha Garo Hills kum shi bynta ban pynïartnat ïa katei ka seng sha ki thaiñ Garo, ha kaba u la ïoh ban kynduh ban ïakren sngewthuh jingmut bad katto katne ki rangbah na katei ka Ri Lum Garo ban don ruh ka jingsngewthuh na ka bynta ban pyrkhat sha ka election MDC kaban sa long ha Garo Hills. Ki nongpeit pyrman ka seng pyrthei ki ong ba kane ka dei ka sienjam kaba la lah ban pynkylla ïa ka dur ka dar jong ka seng pyrthei pyrshah ïa ka NPP ban long ruh kawei kum na ki party kiban ïa aireng ha ka election 2028. Haba ïakren ha ka jingïalang, u Bah Ardent Miller Basaiawmoit u la ban jur ïa ka jingdonkam jong ka roi ka par ba kynthup lang ïa baroh ka jingsynshar kaba khuid kaba suba bad la wan shim bynta ruh da u paidbah. U la ong ba ka party ka kwah ban treilang bad ki paidbah ban weng ka jingeh ha ki shnong ban wanrah ki jingkylla ïa kaba bha. Ha kajuh ka por, ka party ka la thung ruh ïa ka ad hoc committee ha Tura ban ïalam ba nyngkong eh ïa kane ka party ha Garo Hills naduh ba la seng ïa ka. Kane ka sienjam ka long shi bynta ka jingïaid lynti ka jong ka ban pyni haduh katno kane ka party kan sngewthuh ha Garo Hills.